UAP Barosh ka thup khobor jungi ran Bosco Media Network. Kimat ki bakong san menta ka sngi kilong. Hot ka Germany ya ka sur nong pendong na mau kendraw ban pen I ki sap kenrai. Ap kten ki dukot ka safe neutral mission yeu Konrad halum shnong. Ya kendo ka JSU mat ma de menteri rangba bandawa BOP hadi kapot medalia Assam. Ban eling o thui kamadan election 2000 arkulai kanong thamai. Tementai ne pais ki khubor ki bakham bania. Kasur ki nong kendong kabade ka wei ne ki kun tem tenrai ba pau nam bha ha ka jela kala sha khot ban le tem sha Germany hau rempang jong usnam ban wan. Ya ka ne le thu do president jongka uba reason nong rum habakran bakila pathai khubor hadin ka jinge kundu lang ki reudan sap ki bade na ka than mau kenro. Ladam don sunu ka nika COVID-19 Tengin sa penkre ke pada benda marbangi kwa ban penne pensa ke nika rukom tem jung pi ke stadium tik bat ke nika jing tem jung kinong Ireland ka Blue Cross ki Irish ti hadin baki lapet nang tu ki lab ba kaya biang ba ban ngi tang ba ban ngi pade ke jungi pade kalau ba ngi nang betang da ka talent sia ndon ba hikai han ngi nang betang da ka sap ten rai ba bleu ai nak ta ka daw ka kring bhai ki breu ha ka jala ka jungi bat kum juru wat sabar ka jala ka jungi ban ngi sutunar ru ba ke kunun tem jungi menta ka la yo rung ha ka wall music baka perthai kala itu aga wall music de nila sa invite ki record jong ka safe hinyo trap mission ka kun ho ne trailang jong ki samtli ki seng phalang na po khasi jantia ki ba kun thop ya ka EJNC HYC HANM JSM bat CORP kila up ktem yo menteri rang ba ka jela ha ka por ba ulet ban play ya ka CNRD block ha ka snong lum snong elaka Narpo East Janta Hills district ha ka lai tarik unai wing Kajingwan kajongi hangne kamut bangi persya ya kajing play jo ka sorkar ya ka CNRD block henrei ngiwan hangne ban penken mau yo menteri rang ba ka jela halor ki khandai teli ki mat jing dawa jo ka safe hinyo trap mission ka ba thop ya ka ILP ban penrung ya ka ktien kasi ya ka khernet ka ba phra jo ka riti sanchar kari India bat ki we UAE inaliang jingwan ra yo garo par im perchai pidiangi tangwas nyau si wong Wah, ya mentoi UM kata roy ke par dukat hari ni ke jan election dan hi. Henry uput usam dah cak kantor. Awarok giliang yo let's say boy hari ni gobi sngi watang ni ri yung ila dauduk Tene sngi yin hanong ring waskem. Wo dawa hapo yang ni ke sarkar. Aswa wukut nok sa arli benai don hi. Upenyok ke ya ke ni mat jing dawa yang Naliang ke safe ni mission duk ni jing dawa yang Kinongelam ka Jantia Students Union JSU kila kendu markhmat ban menteri rang ba ka jela u kondat ke sangma hajuai ban budde ne kijing dawa ka badang shudap jashen hakasnong mukro na kaliang ka seng kala dawa na ka sarkar halor ki santli kimat na ka benta ka jingya day bar ka jingbu border outpost BOP hakijaka khaput kabaningkong ka seng ka dawa na ka sarkar jela bakam de ban bu BOP shapo snong pothau hanrei ka de ban bu ha zero line hakhaput kabaar ban penlong daka joint inspection kan thup lang ya ka GHEDC bat kinong yalam snong kamukro kabalai kadawa ban penkup bor ki pulit ka jela ki ba syong pahara ban yadai ki pat ba haki jaka khapot kabasaw ki dawa ban penpai ki laipo henriu tili ki snong khasi jantia na block 1 sa Megalia bat kabasan kaseng ka persya jur ya ka jing thmu bat ka jing kran penshit UCEM ka Karbi Anglong Autonomous Council bat ka jing thmu jo ki Karbi ban bu mot sa jing kan mau hau pot usam ka snong mukro nakaliang menteri rang ba ulakular ban le ka joint inspection ban itu yo pot usam ka snong mukro bat banum ailat ban snaya ustachu jo pulit forest guard hamukro Ula menjur menle ya kata joint inspection bagi JCEC rekat bagi Anglam Snong banbu kita ki border outpost kita port zero line borok ki kaput jong jela Megalia kentang ya kata ki Snong mukro pas kawai niling sengi di persajur ki jingkeren jong UCM jong ka Karbi Anglong Autonomous Council halor ka jing ong jong illegal settlers ini kita ki nong Snong bian ya pok ketika jaka block 1 ini kita jaka kaput but ni sutu kadang lu kejing temu ban bu ki stasiun jong tayu forest guard jong Assam bat njuru ban snai ta ki school kum kejing kan mau yu tayu sa mau yu tayu forest guard liling seng ni persajur ikani bat liling CM ru ulong ba ta sarkar ru ka persajur bat ni kerpat ki perlok Karbi iban ta jaka block 1 na Karbi Anglong ba sobha ni khmat wat conclude ki jai beriu wat keren songset
namar ba kami kapor dengan biar judge benriu bar ila mendong benggak mana repeat notice yang ni karbi bersama masa apa kejela ke juni. Usamla wanket kupar khar umnut uba imsngi haki kambela ularai ban mi madan haki election arhajar arkulai nanong thamai constituency kumukertong shimet banyak persya Charles pengrop AITC syangkenor barem kaying dor bar tauan kejela. Lakmi lenti ba uba wanket kupar unya tengkhoru bat ki wei ki kertong nakani ka jaka ki bala penep her ya laki reng ban mi madan hakani ka lumpung. Ki kambar ki jing angnut ba uni usamla ukang ban kringpat ba ban kersha ni u kilong ban penbiang ya kilat sumar sukheri ba pang ba shitom bat ki wei ki jing duna hakidong bat ki kentot jong kanong thamai constituency. Lakmi lenti Bada ka jingmi jung ni usamla imsngi haki kambela kan penlung u thui ya kamadan election hakani ka constituency. Inang dunalot baro pet jaka taka kajingpang kaba kli na ka sadam na ka kitni na kani katay baro kajingpang ninang dunalot mo te ba ngaro la shales ngi la thai da pang ru thai hapoi ha jaka hospital sarkari to ba ka sarkari pat kambyang kita te si ikan nga ne ki ki men pa so ai ten koi namar ba kum kastit ngi bona kini ki BPL ba ki bona kini ki bamla ban kesan la de lada ka sarkar pat kam perkhat ya kata kaliang te syanu kan poi de kala we jengi namar ka kot ke kai de kan kong do hanga kan nga pe pusan ba. Ka first knockout open football tournament jaka FKJGP Malki Circle kala poi shaka bakut no hakalai tari uno pra haka final hapadeng ka team black member na maulai persya ya karangken sai na Malki. Ka team black member kala penlim ya karangken sai sau lalai gol bat kala ra ya kanam ladu rengkat ka song pisa ka basan po hajar tengka bat karangken sai kala yo lai po hajar tengka. Uba dan di kongsit presiden ke FKJGP ula long ukongsan hakani ka jingele kai final. Jadi kun sama lagi tim berpek bawa sementara berangis kamba bidanglah susu mau menteri sistem berkecing ini berjumpa bidang akan kio rumah beliau kun mengagani ke pol sementara ni kijat beri berjumpa ini kami kun sama ke bidang kecing clear apa iyo kun sama ke bidang kecing clear iyo kijat beri nak kalau baik kijat beri ke bidang kecing clear. Keribhoi Presbyterian Synod Christian Endeavour Union kala penlong ya ka gospel concert kam food fest ya ka bala penlong hakalai tari uno pra Hamadan School jongka Ribhoi Presbyterian High Secondary School nongpo. Kajing temu juga ni ka tamasa kalong ban penmi fun ya ka synod na ka benta ki mission field kabadon ha Amsing Jorabat Assam par halumput. Ya kani ka food fest la play do MLA ka nongpo constituency uba Meryl Bonds aim ha ka jing don rengkat uba Balajid Rani MDC nongpo ki pastor, ki temen basan, bat ki padpa. Uba Meryl Bonds ula ong ba kani kamday tang katamasa, henry kadon kathong kabakongsan ban yarap, bat ban kersha ni ki lengkatre jong kasinot. Nakaliang uba Meryl Bonds ula no jing yarap da kasong pisa sa kasinot, nakabentaban pentulun ya kakam jongka. Namar kata, alor kini ki jing persyang jong ka union, kam day ka bat mai ki kam ki bala slam ki ba ka union kala sedang kidon shibun ki jinglut kidon shibun ki jing don kam na ka benta ban penbit penbiang ban pentelun ni kini kam ban isu ban ai kubli kerpang ya kini ka por ka bagidon menta ya ka SCLD silda ka bala penlong ya kini ka food fest na ka benta ban race ka fon ban penni fon na ka benta Ka United Nations hakalai tarik uno opera ka rakhe ya ka International Day of Person with Disabilities haka perthai barok kawe. Hakalai tarik uno opera unong lum khubor ka Don Bosco Media Network ulayo banyakren kerpang bad uba banesta karpran uba syong basa halat kor. Uba banestar ude uwe na kirang ba badon haka thup jung ki breu badon ka jingduna du khotmet uba ju pen bernyai ki pat ba nong wan yo wan hat da ka ba usyong ruai bat tem gitar hamot pran ban rung shayaudu. Uni urang ba ulaya thu ba kum ki breu baduna du khotmet ki jumat shibun ki jing khamtam hakalet kawan namar ki nong nya ki boss saw ki de ki kali sarkar bonsen haba ki u ki kyar ban kente u hapo boss.
Kasorkar jela keladap ai ka notification ban kit ban kentiu hapo bos ki brew ki baduna hagi department. Shu ulayat huru haman usnem laju penlong ka program da kita nak trekam kasorkar kom ka social welfare Commission for Persons with Disabilities bat ki bo iki program Transformative Solution for Inclusive Development ban pensyai sikipat ba bangi ki badon kani ka jinglong jong kamen ngilong kumbalong kum ki weipat ki para breu hang ne hasla perthai. Ula ong ba ki breu ha ki wei kiri ki rap ki burom me hitu ki badon ka jinglong ba kerpang ha kamet kaphat. Ukermen ba ki pal ba ka megalia kin bod ikini ki nuksa ba bha na ki weipat. Hagani kasi kani ka lai tarik mo jong no pra kasi jong si burom yang ki buron dirna konmet ngasim yang ni kala kalti ban tentu ya imlang salang jungi bangin nomlong syu kata don kata naru minded bangin I na kata jing lokot jumur phat jungi ai bangi boro man na udkhot ilong ilai banlong kiba seso khamtam ni emane ka ri khasi jungi ka ri jala ka jungi ba ide lupa ki minority kabadon hapa kata ka kenhun ka barit lada para mangi ngimnya sutu tela nangrit susu haba nangrit susu kan nang telot tela ka bang yarap mar kelyang temut ka imlang salang jungi bumi ini uba jos bumi jos baru nak jadi naru ngila ban contribute lene ban ai utau sunyang ya ke imlang salang. Pada hitu ki kubor la poy syaka bakut tarhadu bangin daya syambiang kublai shibun.